Kandai kastin ka baningkong ha ka jala bo engineer unpoi hadu ka shuki chairman jong ka Meghalaya Public Service Commission ka tnat trikam ka bapnya ya baro ki interview thongkam ha ki tnat trikam jong ka sarkar jala. Uni rongba obatip kerteng kumu ba pol rida marwen na kasnong maulungwer South West Castles haswa bun simti ya kate ka shuki kumu kledo ka MPSC ulabat ru kumu chief engineer bat kumu secretary jong ka tnat Public Works Department la bun snamba. Hawabata iya kalintia jung u kum kledo katna piludi ba pol lai thu ru ba kidon sibun ki kam ki bogdan manta na kabanta ban pensa kan mau u kamtam akabai dei ba kajing penjana ba penstet ijing trai kam jong ka skim PMGSY hakajala nolor bula don menta ru ban trai lang kum katna apo kajing poi ki strok ba kilinti sengkien na ki benta ba kenong tam jong ka khaput bangladesh ba ru ki jela mamarjan engineer berkamtam como chief engineer la secretary de PWD roads kai ka kam ni project le si ka ba he ka ba pila la ban pendat ha ko de ti ban pensa je kenal le si pi ro tadian habun Banangkong ka como chief engineer nadu bangadang additional chief engineer du chief engineer but kumjuru kum secretary te ka kam ka ba sa kenmau hangahi ka long ka bangila la ka ban penyaj baja kam PMGSY la ka ban penyo sibun ki skim jong PMGSY mensua ka Meghalaya ka sadin bah ka jing yak project jong PMGSY yo sanction ru iduna bah nomor bun ki daw te rei hadien to ladon ki officer shua jonga kubala kanang company aj ban kan comeback kambiang kata ka ki project PMGSY ko bayade nomor kay ne kile chadu Delhi te rei ha kapor hi jonga te layo maximum bah kini ki scheme ki ba menta ki ba ngirang trei keleng ha kasi jente hills berhakaro hills awat cari boyru bun bhaba ka wilayo long ba jong katai kam central government ka ministry of road of rural development te ka ba hanga hi marway mukadei ka achievement ka PMGSY ba ngasngo ban mention hangni kamda de bangila depe ki scheme relong ngila wara sibun scheme long ba ka jing jong ki ka jing guidance jong chief minister jong deputy chief minister bat ki we ki politician relong ngila trehi la ka pentai jong kata ka de ka main Habakren pat ya ka thong tri kam kumu chairman ka MPSC uba pol lai thu ba ka banta ka ba khmat ka long man penstet no ya ka kumpen long ki interview thong kam nang ta wat ban penon kam no ki kor ka juk start manta ha ka jing tri kam ha koi pat kalyang ul ong ba kumu kle do ba thmai jong ka commission un pe ya ka kom tri kam nang ni shakman kan long ka ba kham stet bat ru banweng lut ik jing ki ba judon baro shi kata kai ka thong jong ki ba como chairman berthamai jong MPSC nang ni shikman kam tam ban wala ke jing senya biang jong ki samla ki bawat kam macam ya MPSC ke badai ka we ni ki trak ki ban thong tam jing ni ki samla ngasngo ngo sibon ya kinong ki breu ki basyong haga bor haga ni ka por buta bakila shane anga ya ban ya kene kam ka ba ka ba kraw oi kumba ong pi mane ngade ban nangkong na ki teknokrat bangi jukot lani ki engineer ban sim badi kene kam chaman juga PSC tenrei lomba ka jing yo i jong kinong yalam jongi pat ka jing shane jong ki babun haka ka bang la persang ban le kumu syakri sarkar te hoi la dang sa sakatu kene banai haka service kumu secretary te numaro ka jing don kam jong ka kam apo MPSC la pano yung ban le chimti ka kam kum chairman jong MPSC te ka ban kong long ni sngo bun ki nomor ba laban ong mensua ki rumors ba don ka jing deko po MPSC gini katai le sing nomor ba poros katung dang long kumu secretary jong ka department tengah datip than ka ba jia mensua tin rei haba ngala syong arsni lai sni hang tu kam don re ka nongrim ban ong ban kno ba ka MPSC ka le kumne ne kuntai spanga transparency ni bodhi ka don ka ki guidelines kini kita spanga transparency rei ka problem ka long bai hakini por bam shwa ba por bam ta ba por bam shwa mensua kinong yit kam kan no dang tang dak spa la ni dak pau
kibun ki post le tang da kendiat ngut ba apply kan re menta kemut ka ladon da ki hajar ba ki pe hajar tiban handle ya kene ka stom bahayangi habang apet kini singi hoi kadon ka jing pending jong ki ban clear ki interview la dei ka written la ni ka yu ka nengkong hi ko ba delay ka proses kelong bangi haban conduct nomor la bon ki candidate ting hable shwai ka screening la ni la da ngi haban le ka written exam ti hang ni ka mi ka problem markini ngi hab involve bon ki tang man check shwai ki tu ki application ka bampor ban mar ki staff ki ngim da bun tan te ban screen shwai ki tu application form kini ta ka bampor ba dep nang tang ngi hab yet saga examination center so nong searching kli keba ndala bun ki kam kumut nong kitu ki badai berset jengkli ru kiduna ba te ka proses ka shim hangta mata hadin ngi hab let's ki finalize ki question papers kini tai ngi hab let's ki examination paper center dep taru da kamtam kini ka por pandemic umne te ngi stom ha marka ono ka hall ka bala ladang ngi don shejar ngut mensua ngi don kam ka hall ka let's say artli lightly te mentangi laban ai tang wontat te keng la don kam bun kli examination center te kan ne kala nang pun slow shu proses te ki don kum kita ki nre ban ong spang ka system te ka don hi ka proper system pada ke ka bala don ngila pha surgically hak tu ginong ki examiner lan ginong surgically jungi te mut ka kam don than ba ka commission kan interfere itu dong ka sudai yang is tang ban check hadin nah takkan sadon ke bentai jong ka personal interview ke batang kene dek ki max te kumut ban ong ban keno hi ba ki member ki lek kumne nong tai nga try kam ka long ke babak la kembang yu inta oi ke jing don ki pending case lani ki tai ngini lek yu ban clear la haban ya stress tom nomor klabun te nomor kitu ki daw bang ong melum lam ne kermen scam bada ke jing ni haban stress tom ban ngin la oi ke ban media challenge ke badan kemacui namar ngang su join na ta dang ars ni lai singi dang ne te yo hi te kumut ki baro kum kalong ka kam ka batmai yang oi kumu engineer ngan haban develop ngi haban ya page ki bala ban long within hapok ka rule ber guidelines jung ka MPSC la ne ka bor pni ki constitution kini kita tin railong definitely ngin haban page ki ba de ban la ban le ban avoid kin delay mar ki le say ki don ki post ba kinong thep kam lani ki applicant scheme da buntan singi nom da lech lain no hakitu specific ba kidon ki guidelines ba habanele written banle screening gini kitai te lada kidon ki post ba tang ketugani le singi la banle direct da personal interview wan knang ba kenom sa than ka baglok ndai lada ngi hable examine ba te kan bampor ba ngim la yo brief ban prepare ban yet examiner ban arrange ki examination hall kini kita nomor ka establishment jungi kalong limited kam da bunta